Kapur kalabiang bangin Sdang no ya jingsakri hagan ngecan miet. Bat nakaliang jong Balang hang di Lumshyiap. Ka khot sngewbha ya piki parap ngai na lagi jong Jingiaseng bat kumjuru ya piki parlok. Bap ini bynta bat ngigum ka Balang hagan jingsakri. Lengba ka video aka YouTube. Bat Duwai U Blei Un isne benar kan bagi bynta baroh ke bangin sependap lembaga kapur. Pada syab ingin nya syapang pengin ya pai U Blei ke Jingrwai. U Blei bo kapa chungi baham deng ya aingu ima konrat lembaga kapur ke bakodor ke bama plepat ingum kalat ya ka bangin yo bangin seng ya ka kerjeng ke batan por ke jong mah. Duwai ko konrat ya ka bamedisne man kerkhui ke bynta baroh ke bangin sependap lembaga kapur bagian long hapo ke Nongialam ke jong mah. Sngoi ka bangu ke jengi hak teng jong jisung Duwai ngipan. Amin. Nginya Ruai ke nomor Jingrwai ke ba aspa kenai puar. Ke nomor Jingrwai ke ba aspa kenai puar. Haba aturai ki kam jong menga perkhan. Kat nu ngadap de jinglong bakrau. Nginya ruai tengah khot ke benangkong ke ba ar bat ke ba saw lembat ke khoros. Bat hadin jong ni Jingrwai ngas sekarpat ya imbes balari hun Marweiñ. Ba inya pulih nak tin ke jong Blei bat ban buti ha U Blei ke Jingrwai. Ke nomor Jingrwai ke ba aspa kenai puar. Bangan Duwai, Nonpule nakaktian jong Blei, Al Chronicle dan nong kabah nyau dekat kabah khatsau. Lada kibriu jonga, ya kiba la khot, da ka kerteng jonga, ken pendret ya ladia,
bat ken duwai bat ken wat ya ka khmat jonga bat ken phai no na ken linti ki bamman jongki kum ta te ngan sngo na beneng bat ngan ma bia ki pop jongki bat ngan penkhia ya ka ri jongki dong ni duwai ko pa jingwah neng long ba khoi khteng jami wan ki ma jami long kam man jami ha khanda kam ba neng ngai ngoi trai kan be e ba mi la dan ring ka ru bat ngi ma la ri su ma ringi ba kum jo trai kan be mi la ai ga mat ba koi ba khia trai kan be e ngi wan na jan jami pan ka jing rap na mi klem ka bol ka jong mi ngim la ban ya ke trai kan be e trai kan be e du dan ring ka ru bat ngi we pe we kum jo ngi la an poi shi ka yeng ka ba khoi ka ba kan tang ka jong mi trai kan be dan ka ru bat ka ri ka jai ben riu jingi ki badan hap deng ka ni ka jing pang ka jing e trai kan ngi pan ka bol ka sang ti blei ka jong mi ba ngi tips kam ling ba ka sang ti blei ka jong mi badan bol ila ru ban pen khia e ki jing pang ki e baroh da ka jing trai kan be e dan ka ru ba ngi we pi we tu plai ngi dang ni ka jing e ka jing ja da be ai bangin wat ka mat ka jong mi trai kan be to map ro in kang jing besnia Duwai lam is penchai henry sumari besnia da bakini ngapa na ka teng jing Jesus Christ amen U Blei Un isne ban kar khu ya ka Jingpule na ka ktien ka jong Blei bat ngi scam un scam bat shach ko ri ka jing khot kar pat lamba ka Jingrwai un isne ban kar khu ro ya mis balari hon Marweiñ ba inang la ban sakri aki por baroh jong ka jing im jong i agani por pat ngi la poi shi ko ya banta jong jing sakri bat kata kalong ya ka bangin yo sngo ya ka subject ba ka balang galapo hang ni ka jan miet bat ka subject hang ni ka jan miet kalong U Blei Un pyndap ya ka jingkwah jong sheptieng ya U Blei Un pyndap ya ka jingkwah jong sheptieng ya ka bala pensong nong rem na ka Jyrwa Salm ga ba sispa sa pusan ka khot ka ba khat khandai bat ya ka ni ka subject la pen kha na ka theme ka jingsheptieng ya U Blei bat kum ka balang ni pen pa ga jing skongo ya itemem san SF Khongwir ibalong itemem san jong ka Balang Presbyterian alat kan so ibala pediang ya ka jing pen bet jong ka balang ya ka ba in ai ya ka Nongkren ya ka ni ka subject jong ka balang bat ngi Duwai ba U Blei Un isne banarkat ba itemem san bat ikmil tiru ba ka khobor leng ba ka ni ka subject ka bangin sayos ngau ni itemem san kan long kabor yang ngi kum ka balang khamtam hakini kisngi ki bangi em apa dengan jingsheptieng bat haswa begin yo sngo ya kan ka khobor lengba kan ka subject ni temem san SF Khongwir Jyrwa ka Jingrwai ka ba arspa andru khandai kana bar Jyrwa ka ba arspa andru khandai lambat ngi try tolong me bala penem penlong khot penlong sngur me ngin manisiem bat hadirin kan ka Jyrwa temem san SF Khongwir in sashem ya kan ka bynta Lemban ngin train tu long mi balang penem pen long koi pen long sur mingin ma nin sim mingin ma nin sim mingin ma nin sim pen long koi pen long sur mingin ma
nang kong nga penpau ke jing songo U Blei ba ulai snei ula derkat ban nga bat ula penla nga ha ka pangala ban long kumne ka mangalong hadu ka ni ka kaleman ban nga ai U Blei ka ni ka Balang Lumshyiap hang ni ka bala ibit ban ai hang ai ka ni ka bynta ban ai ka just lok na ka tin ka jong U Blei bat ban keren halo jong subject ya ka ba kum ka Balang kalapan ben ngashim rui ka ni ka bu ban ai U Blei pi baroh nadu ki pastor ki teman basan ki khot ka komiti Balang ki long kami ki long kpa ki para bangai bi baroh kon thei bet sarang ki khun samla bar ki khun hap ki beret ai U Blei pi baroh ka kerteng ke jong Jesus Christ bolong trai bonong penimbai jongi wala pedeng juga jing pentot naga naga jing pang COVID-19 andre ai go U Blei ba idang laban long kumni ko mengilong hadu kani ka khalemat ka wala ngilado ban wan kius ka yeng ka jong U Blei ban sakri ban maniyo andre ngilong kumni ko mengilong hadu kani ka khalemat ka den ma ka jing I ka jong U Blei ka jing ri ka jing sumar ka ju yengi mengilaban long kumni ko mengilong andai compare para bangai bei lading idon hangno langi don hagano kono cakal lani haking sem gi bangisong isa U Blei rangkat bat ngi u yu ngi iwei pe iwei baroh baru try jisu long ba kapor kajia bat kalong rumenta ha ka bakin nong yamane Blei ke basisya kini mane U Blei ha ka mensim at ka basisya namar U Blei ulong mensim kumta ka day ka pan mane yu ka mensim at ka basisya siu try jisu wong habab hidan ar balaingut kiya senglang ha ka kerteng jonga ngandon ha pedeng jongki kanai ka long ka jingkular ka ba try jisu kular bat kumta ngi ngej kam langi long haying mane lane haying ki sem gi bangisong isa itips kam ba U Blei long rangkat bat ngi lahang no pangitan kumba pilayos ngau ka subject mata ka mit kalong kumbala penbet kalong U Blei Un pyndap ya ka jingkwah jong kiba sheptieng yo kanai kalong ka subject ya ka bala penkha na ka subject pedeng ka baong ka jingsheptieng U Blei bala pensong nongrim ya kanai ka subject na ka kitab Salm ka basis pa saubusan kat khot ka bakhat khandai tin ki baong kumne un pyndap ya ka jingkwah jong kiba sheptieng yo kata ka dai ka khot ya ka bala pensong nongrim ya kanai ka subject kanai ka long ka Salm ka basis pa saubusan ka dai ka Salm ka jong David ha ka bau David ula Duwai ula yaro U Blei ka ni ka Salm ban panpau ka jing songo U Blei namar ka jing I ka jing isnei ka jo ya ka jing im ka jo ko mangiatip baroh ka jing im ka jong David na do budang samla hadu bundolarang ba kilong kalong ka jing im ka badap de jing ka jing ele ka jing tenju ki babun ha ka jing im ka jo andre ka de namar ka jing I ka jing isnei ka jong U Blei ka jing ri ka jing sumar ka jong U Blei yo ba ula daw la keri ula pelaj ni jing baroh ba ula kerhuru ya ka jing em ka jo kom taw David penpau ka jing songo U Blei ai ka jing yaro U Blei namar ka jing I ba ka jing isnei ka jing kerhu ka jo ya ka jing em ka jo ba da ka ni ka khot ka ba khandai ka ba khat khandai wong ba un pyndap ya ki jingkwah jong ki ba sheptieng yo ladingi pule bahai ka ni ka khot ladingi puson bania ya ka ngin syam hang to baka don ka kendon lani ka condition ka kenja kendon lani ka condition ka badon hang to bat kata ka kendon lani ka condition ka long badon kam ban sheptieng U Blei don kam ban sheptieng shua U Blei bad hadin bangila sheptieng U Blei un sapanyo un sai ki jingkwah jong ka donut ka jong hagan ni ka tin ka jong Blei ngin sem ka nuksa ga bat
don kam tam ka baai ke jihikai yangi berkata kalau ke jingim jong Solomon habau kiwi ka khet jong khpa jong David udang long dau khona samla ubam tip ubam nang bad upej uyui la de baulong batlat ubabi ubaduna bad tip kumno ban sya de kata kahima ka bakrau kahima Israel diulaong tin ka jong Blei hala ka jong ka jinglong khoi ka ju ka jinglong sida ka ju ka jinglong sungur ka donut ka ju barangkat ka jing sheptieng bar ka jing tieng buram U Blei ulawa de ka jing arab na U Blei ulah khamit lagi khmat U Blei upan ka jing arab na U Blei bat ka ni ka jing arab ka bupan U Blei ka long U Blei un ai ho ka jing syampang ka jing sngoto ka jing start ha ka baula kumno ban penyai ialah ka jong ka hima ban syariah ka hima ka jong balaong ka tin ka jong Blei ba U Blei ulah sngewbha ka ni ka jing pan ka ni ka jong Solomon but U Blei ulah ai om tang ya ka jing start ya Solomon re ulah kerkhuru ya ka jing im jo ulah ai kerhai kaspa baru ulah ai ka buram ya Solomon berkaktin ka jong Blei ka ya thu bam don shu sim bakat Solomon bakrau hakat nama ka buram hakaspa bat ka jing start ka jong kane ka long ka jing kerhu ka jong Blei ya Solomon hakipor ki baudang samla hakapor ka ba ka donut jo ka dakalong ka bakhut ka basungur ka balui bara ka baudang sheptieng ya Blei hoja gisngi gi bakham hadin ulayaj bakla no haka jing im ka jo rei gisngi gi bakham khaddo haka jing long rangba jo uyui la ka jong ka jing le bakla ka jo usngutho ki jing bakla ka jo badu ong haka kitab jo Ecclesiastes wong kumno kam mentoi yu breu kam don jing mentoi yu breu rei tang ba un sheptieng ya Blei kumta prabangai bei kai ka badan kam yangi nangkong kalau mengidon kam ban sheptieng ya Blei ban buram ya Blei ban yan ki an bagi hukum gi jo bat ban le kam mon jo dei tang hadin mengilale kam mon ka jo ngila ko ngu ya ki an bat gi hukum gi jo ngila pen sngewbha yo bangin sakhmi lenti kita gi jing kerhu ha jing im ka jong ngimla ban khmi lenti lemda ka jing im jongi kalong ka beade kat kum kamon ka jong Blei kat kum jing hikai jong ka tin ka jong Blei bangin penrit yala de khamat jo da hadin bangila penrit yala de ngila ya nya ki an ki hukum ki jo U Blei un ai ki jingkwah ba ki jing don kam ha ka jing em ka jong hoi kum ki breu ngi don lagi jong ki jing don kam don ki badan lagi jong ki jing thumu lagi jong ki plan lagi jong ki jing angnut ka jing em ka jong rei ka wei ka badan kam ka ngi don kam ban tip kalong ba la kita ki jingkwah ki jongi ki jing thumu ki jongi ki long ne em kat kum ka tin ka jong Blei ki long ne em kat kum ka mon ka jong Blei ha ka siti ka jong Jacob kan nong ka sau ka khot ka balai hang to phin siam laong ba pipan te phimi opdiang namar ba pipan bom dei khanang ba phini oplut ke nya kita ki jingkwah brai jong phi lada ki jing pan ki jongi no Blei kimlong ki biade kan kamon ka jong nginum khmi lenti satya ba U Blei un ai kita ki jing don kam ki jongi ki jingkwah ki jongi ha jing em ka jong rei ngi don kam ban sngewtho bagi jingmut ki jongi ki de ban long kat kamon ka jong Blei shu ka tin ka jong Blei ka kitab Isaya kal nong ka san busan kat khot ka bafra Blei ong kumno namar ki jingmut jonga kim long kum ki jingmut jong phi lemne ki lenti jong phi kum ki lenti jonga lada ki jingmut ki jing perkhat ki jingkwah ki jongi ki jing thumu ki jongi kim long ki biade ka kamon ka jong Blei nginom la satya ban khmi lenti bangini o na U Blei ndai don kam ban penrit yele de khmat jo ban ya ki an ki hukum ki jo ban le kamon ka jo dei tad hadin bangila penrit yele de khmat jo
Ngilaim ka jingim kat kum ka jihikai ka tin ka jo. Ba U Blei Un sakut hu ya ka jingim jongi un ai ki ki jing don kam ha ka jingim ka jongi. Utrai jisu ong gumno. Wong wad shuai ka hima U Blei. Wad shuai ka hima U Blei. Bat ye ki baroh on sai lang tam ha ka jingim ka jongi. Idon kaman sngewbha ban le shuai ka mon ka jo U Blei. Ban kongo yo ban penrit khmat jo ban ya ki an bagi hukum ki jo. Bat dei da kata ka bangilaim ka jingim ka bakum kata. Kan salong ka jingim ka bapen sobha ka mon ka jo U Blei. Bat haba ngilaim ka jingim ka balapen sobha yo U Blei. Ba ngikmil tiru ba U Blei unom ino yang i undar kan bat ngi bat ka jingim ka jongi. Hagi ni ngi im kam tam hapding juga ni ka jing ka badon hapding jong ka perthai baroh ka wei om ta ka ni ka ri India jongi. Ri baroh ka wei ka perthai ka ma ka ni ka jing na ka ni ka jing pang. Ka balapen sheptieng ka balapen sngewbha serkai bat nang tar ka warra sibun ki jing man la ka yeng man la wei pa wei breu man la ka wei pa wei ka breu man la ka wei pa wei ka long yeng ki ma de ki jing bat apdeng jugi ni ki jing ngidon lagi jong ki jing ki ba ngim la ban tip rei dei tong U Blei bala ban tip ki ni ki jing ha ka jing ka jong rei apdeng jugi ni ki jing baroh kum ki banget ngidon kaman sania ho in lai U Blei ban boti hau ye ki jing don kam jing ki jongi kaktin ke jong U Blei ke city ke jong apostol Paul sikin Filipi kalnong ka basau ka khot ka ban riu bat ka ban nyaw wong kumno wat puslai ya kai ru rei ha ki baroh da ka jing Duwai bat ka jing kerpan lem bat ka jing aingo do pin pentip ka jing pan jong phi U Blei di kata ka jing sok ka jong U Blei ka bapalat ka jing syampang baroh kan rijai ya ki do nod jong phi ya ki jing mod jong phi hau Kristus Jesu hapdeng jong jing ka mu ya kendo pra bangai bei kam tam ha gi ni gisngi ki bamenta ka badon kamingi kalau mungin le U Blei ki jing Duwai ban Duwai U Blei utip ki jing don kam ki jongi kaktiin ka jong U Blei ka ong ba ladai ya uhur rengkeu yo ba menta ulong la sai lar bread no yo ka lawarding usumari uta kan no tam yangi ba unum sumari unri usumari unom ino yangi kai ka badon kam yangi kalau mungin wa de ka khmat ka chu ngin penri da khmat jo bangin shania tang ho ya ki jing jong i baroh bat ka ni ka ktin ka jong U Blei ka ong un pyndap ya ki jingkwah jong jing ka jongi jong kito baroh ki ba sheptieng yo do U Blei hu na ka ka buram ka jong amen. Ngilayos ngo yang ka subject U Blei un pyndap ya ka jingkwah jong ki ba sheptieng yo lengba jong ni ka por na itim san SF Khongwir ban ingej kem bagan ka khubor kan kershan bor yang hilang baroh di balayos ngo ya ka pat kam tame apdeng gini ki por bangidon aka jing bat ka bapet sheptieng ru yangi bakum ki banget bangin shania U Blei bat ya ka bangin sheptieng ya uni U Blei ubalat hau bat ubalai lam ya ka jing jongi U Blei unis ni man kerku ya ka subject ka bangin loyos ngo unis ni man kerku i timam san SF Khongwir nang kersan bor ya pi timam san hakan met ka basat ka baklan bat kumjuru ba pinangla ban sakri jauh hagi por baroh ni pan paru ka jing sngo ya baroh ki balai sementa kan jing sakri baru Blei unis ni man kerku ya piru kumjo ya ka pinangla ban peteng ban sakri jauh hagi por baroh ni lapoi sa ka banta ka bangin panwai no ikan jing sakri bat kan ni kalau ngajing pun kan mau nagalyang jong ka balang ya pi ki para banget ya ka ba ya peteng ya ka ban penlong i ka jing Duwai bat i ka jingiaseng halagi jong gi yang kisam gi jong pi baru U Blei ka jing sup unis ne bandarangkat bat banyalam ya pi
hakipor baroh jong jing mu jong phi ni na panwai ke jing sakri kan po da number Jingrwai ke ba laispan ru sau kan number Jingrwai ke ba laispan ru sau kan wo thiang ban shan yahu ban pediang ke tien bu ai ngin yarwai kat khot ke banangkong bat ke balai lambat ke khoros bat hadin kan ke Jingrwai ngi sayo ya ke jingkhu bat panwai Shan ya ban priang các tiên muai ban ngành ha các cụ lan jong ban tem ru day un trai Jesus mi ngan shan ya ini Duwai badak ke bawai no jong ni jing sakri gi Duwai ke jing ba ke jong U Blei khpa ke jing ai ke jong Jesus Christ bo trai lam ke jing slok ke jong musim khot ini kilai ki bolong kitan rai ke jing ku ha U Blei ke rongkat balak balang ke jong me lam ru bat kiru nge akan ngari badak leng satlak jong pathai menta bat syadu ki bam jukut ru amen.